PWPW supaya bisa kena ke amen faithful and true channel but kena kena ke sengi ba pulih ya kena ke kot kalang perang ke jing im ke baru belai but mengiru in ya persiang banyak im ki baru belai ha ke bentah ke ba lai jong kena ke kot kalau nong ke ba nyau kumno ban penek ya kan nam ba bah jongi kat ba ngidang im sengi ya ke jing sengaurit ya ka jingya ro ka hormat pat kaburam om chu ai ha ki briu na ka panta ki hok ki sot ki balong paj ba en rei na ka panta ki hok ki sot ki pa kham pau khmat na mar lang ba ka jingya ro ngi kwa ban pen ki jumut ya ki wei ban nyau kor ya ka jing tibit jong no ta ka hormat ngi pen bena ba ngi dala de ngi nyau kor ya u ha ka jing perkhat jonga kaburam kam dei ke retang kejing phalang jong kanam kabami na kejing bu lang ya shibun kejing ya ro bat ki hormat ha kejing sisya ki hormat bat kejing ya ro ki longkum ki mau kordor bat na kathup jong ki kaburam kathaba kum kejing sop ba pernai mentah kejing ngaurit kam ailat yangi bandon ya kano kejing kwa ban kampau ban ya kiwei lane bandon ya kahok ban kam syajit ban ya kiwei pat kan om sya yangi ban wat ya kejing ya ro ka hormat bat kaburam kibadai hok tang na kabanta kejing long ba kampau henrei kia menjur bat kejing mana jong briu ubastad ubamai yangi ban sumar ya kan nam ba bahajongi namar ka kerteng babha bat kalong kajing buram om ya kajing pau khamat nandai tang ya ka jing hok bapalei bat kajing long sisur jong kajing im kajing ngaurit kam khanglat yangi ban itu yaki hangi hi bat nakataka daw kajing kwa ya kanam nakapanta jongka kalong kapasisya ba kajing ngaurit kan nyau ben ya kan nam babha lada ka kam isnei kam don kam ya ka wat la kata ka nam babha kalong ka wei na kinong rim jong ka imlang salang ukun benriu pat khalam maka ngin salong om tang ki bom lar kam hendrei ru ki ba man ki ba ma na ka benta ki ba bun balang namar ka nam sniu pan pakawan ra kakam isnei kadawa bat ka jing surit ka menjur bangidei ban terang ban don yaka bat ban sumar yaka umau kordor kisla jung ki ding dalade kim don dor wadla kata ilong ki badon kam hadu kata om tang ban pen itenat iki ding nandrei ban yada yaki sok apa kidang lung akaju karukom kan namba baha ya keba ngim da terang hendrei kalong keba mentoi om tang ba kapen itenat ya ke jing im jongi hendrei kapen ne ru ya ki hok ki sot jongi kam tame kitu ki balong ki jem bat ki batelot ka kamram ban penne ya ka kerteng ba baha jongi bat namar kata ngisa nyau buram kapen ki yangi na kapenta ke jing slur basbun bat ke jing yale persya ka bajai andre ke baklan to ingin penne ya ki hok ki sot jongi ko filotia ba e jonga namar ki long ki papen sngu bahayu blai utau ba krau bat uba hajrong tam jong ki kam ki jam jongi barok itu ki bakwa ban penne ya ki sok kim hun tang ban sutap ya ki dakasini Henry ban bu yaki haki kiu ki balong ban bu slam. Hakaju kerkom watla kajing i jing blay kalong kajing penne bakongsan yaki hoki sot jungi ngidang la ban penun kam ya kerteng babha jungi kum kebabiang bat kebamentoi na kepantakan ne kajing temu. Henry ngimdai ban long ki patrang palat ki badawa palat bat ki bakwa ban dalek tikina. Nang ban penne ya ka kerteng babha jongi
Nakapanta kitu kipas ngau syak tak bah. Akapaya day bat kanam bah. Ya srim kitu kibadi dawai tang nakapanta kicing pang barit. Kadba kidang perkat kumno ban pene ya kicing kuat jing kia jongki. Ipenjot tiaw ban yakah. Akajuk kerkom kitu kiba kuat ban pene ya ka namba bah jongki. Da kicing kuslai palat. Ilak banduk no yakah. Takum kata kajing sengau beriu. Ipenlong yelade kiba ibiria. Kiba mutlop. Kiba melak syak. Bat ki aiding ya kajing seniu jong kitu kiba keren beng. Kajing bom salia bat kajing bom ailat ya kajing syak nyau beng. Bat kajing syak keren beng. Kakamlong kalat ban light no ban ya kajing ketang. Kajing yalek bat kajing penyiar keput. Kajing bom salia kabek kerat yaki. Relada ngi kelalong kipa dom riang ka i kumba ngi ailat yaki. Kidok ha kuratia kipen mensau tang yakitu kipa tieng yaki pat hakaju kerukom kajing keren beng kapen mong tang yakitu kipa sengau kia syapang jongka. Kajing tieng syapa palat bandu no yakan namba bha jongi kalong kadak kasin bangim don kajing sengau skem yakatan rai jongka. Kabalong kajing sisa jong kajing imbobha. Kisor kibadon ya kijin king. Kibada kading halor kiwa kibahe. Kisip ting yo kisakit no dakano kano kajing selium. Kitupat kibadon ya kijin king da kimau. Kikuslai tang ya kijing selium kibarat ba. Akajuk kerkom. Kitu kibadon ya kemensiam kristan kebakalan. Kambun sin ikan taj ya kajing silai jong ki telit keran beng. Kitu kipas ngau ya lade kipas telot isngau syak ta haman laka kep. Kofilotia uta ubakwa ba enyau buram da baro uduk no ya kajing nyau buram da baro. Udon hok banduk no ya ka hormat jeng uta ubakwa ba enyau buram da kitu kiba kajing seniu jongki ka penlong yaki da sisa kiba butnam bat kiba cak buram. Kanam babha kalong kum keberta keba pen i hangno ka hok kadon hangno ka sot kadon. Ka hok ka sot namar kata kalong kebadai ban kham kwa barabor bat haman laki jaka. Namar kata lada ki ong hilong u arsap namar pilong baru blay. Ladaki perkat ya pi ba pilong ubriu ubadon jing slur tang kendiat namar ba pila map ya ka jing syak keren beng pila ban syur ke ya ka. Nalor kata kum kita ki jing bisar laju penlong daki briu ki babit bat bom don jabing. Waladangi day bandu no ya ka kerteng babahai jongi. Ngimdei bat i no ya ka hok ka sot. Lane ban kedat syarut na kalenti jong ka hok ka sot. Haka jing sisa, day ban kam kwa ya ki sok ban ya ki selah. Kata kamut ka jing bahaman sim, bat ka ba syapo, ban ya ka ba syabar. Ni day ban long ki pa bisni, henry om day, kinong mane ya ka nam babaha jongi. Kumbangim day ban pensengusi ya ki kemat jong ki babaha. Kumjuru ngimday ban kwa ban penhun ya kitu ki jong kirius niu. Unyu tumo ulong kum ujing pin itenat ya ka kemat jong ubriu. Badusnyu ya ka klik jong ka briu. Lada la syuput no ya u na utumo nadu tenrai bat ya usnyu na ka klik. Kinom la ban mitsnyu. Henry lada ngisyu kap no la ne ki rit pun sami biang. Sien kam klan bat kamar ben ban ya ka ba mensyua. Nomor kata wat lada ya ka nam babha jongi lakap no la ne laki no si junom da utli jong kinong kren ben ya ubah udabit ukhot kum ka serti banep ngimdei ban sya pentut dalilei hakah. Kan sa biang syabar om tangkum kaba itenat hendrei kam klan ban ya ka ba mensyua. Lada ki jing sniu jongi ki kam sniu
bat ke jing im basniu ke penjot ya ka nam ba bha jongi kan long ke bakam ban ya ke ba mensua ban penmi biang ya ka namar laput no ya ka utit jong kan nam ba bha ulang ke jing bha ber ke jing le hok kan ba utit udang don hangi udang la ban yo biang ya ka hormot ka ba dei hok ke jong u ni dei ban kenyo ya kane ke jing ya kren kop sarong kane ke jing blin ke bom don jing mentoy kane ke jing ya long parlok kai kane ke jing ya jan maklek bi lada kini barok ki penmong ya ka kerteng ba bha jongi namar ka nam ba bha ka khamla ban ya kino ki jing penhun bathli lada ki pasiau ki knyum bat kren sniu persha ya ki kam baru blei ka jing san ha ka jing rublei bat ka jing yat shaprang sha ka jing bha bum jukut to ya ki bakin biar ya ubnai lada ki la ban penmi ya ki jing kan tho sniu persha ya ka nam ba bha jong phi bat namar kata ki khap bat ki khi ya usnyu bat unyu tumo jong ka nam ba bha jongi kine kin sami biang shen serti jong ka jing kren sniu kanang te ya ka hormot jongi umba ka khansi khap snyut ka nang penroi bat nang penbun ya uso jong uding so wang tongin pech sin barabor ya uji sukris ubala sa narpana tongin ya shaprang ha ka jing shakri ya u da ka jing scam jing mut ber ka jing palai mensim da ka jing syampang rakamwan balai lut un solong unong ya da jong ka nam ba pha jongi bat lada usha ba en shimno ya kanangi ula ban ai biang hangi da ka bakham baha lane ban penlong yangi bangin nang kiu irat ha ka jing sngurit bakhuin kepala ban long tang si sutak hendrei bakham krau ban ya ka sikilo ka hormat ladang ngila sya kenok bom hok tongin ya persya da ka jing jai ya ka jing kren sniu da ka jing shisha lada kadang ne tongin nang penrit ilade da ka ba IT ya ka namba bah jongi bad ilade akikti jong blei nginam la dari lei ban penne kham bah ya ka tongin syakri ya blei akan namba bah berkan namba sniu da ka babut ya ka nuksa jong Paulus bakut kenang bangin dubla ban long kum udapit kadai namar jong meken ngala syak ke nok sniu ya ka khamat jonga atap da ka jing le ran na ka sam dru dai khat nyau henre nga pediang ka to ka ne ki kam sniu ki ba shirkei bat ki ba but nam ya ki ba om don mano mano bala ban sya ya ka jing kren sniu bat ka jing kren ben bala dalong ke bala ban pelait no ia de na ki nga pediang ru ka to ka ne ki briu ki ba don ka nam ba bha ki bala ban te ya ki we akum kita ki jinglong to but ya ke jing ai jumut jong ki start theology bat ngidei ban le da ke jing jai na ke banta ke jing pen bha ya ke ei ke babakala bala le untuk kalau nong ke banyau ila da pule sapteng kalau nong ke bapra akata yo panuan yukum kini ki jing betha ya kene ke bangi pule na kene ka kot kalam prang ji im ke baru blai jong Francis de Sales bakut tungin ya pen priang kena bangin dup ya long iwe hedin iwe kita kibabut ya kenuk sah jong jisu maru jisu ong but yang nga papi but yang nga pa ya keding pena man kesngi kata kede kalenti bangi de ban but ya ukris kum ke kristan utrai unya rap yang iwe pi wen ker ku ya pi iwe ki pasngap ya kene ka lenong nyau na kene ka kot kalam prang ya kejing im baru blai blai sibu ni ka par jong pi